Sa IT no ay ba shot man le ya ko program ka extempore speech. Toki. Kami ang makana kanya raga tama. Hoit nga ija pida ka jingi jong utrai. Hoit nga ija pida ka jingi jong utrai. Hoit iya pi kapuram sim kisim. Hoit nga ija pida ka jingi jong utrai. Hoit nga ija pida ka jingi jong utrai. Hoit nga ija pida ka jingi jong utrai. Ayo ihapi ya kapuram sim sim. Hoit nga ija pida ka jingi jong utrai. Hoit nga ija pida ka jingi jong utrai. Hoit nga ija pida ka jingi jong utrai. Ayo ihapi ya kapuram sim sim. Hoit nga ija pida ka jingi jong utrai. Hoit nga ija pida ka jingi jong utrai. Hoit nga ija pida ka jingi jong utrai. Ayo ihapi kapuram sim sim. Hoit nga ija pida ka jingi jong utrai. Tinggal ni lah, kau ni.